Kasenju kirang bashnong ka Ripoy district haka jing lang kirke kabalalong menta ka singi ka arfo artrik unai wing aja arfo arha umsning kalapan rem jur ya ka jingle riuklau ki pulit asam ki bla senrit kuli pathar ya ki pat ba haka jing jia mene ka step prangap haka shnong mukro west Janti Hills. Habakren sikilat pathai ko bor menta kasngi na kalyang jong uba PB silyang General Secretary jong kasenjuk kirang basnong haga jinga don lang jong uba BB makdo Sherman bat kiwe ulapan pau bakum kasenjong kapenrem jur ya jingle ere khlau jong ki pulit ka asam ki belanot ban set im pej ya ki min sem baloi jong ki pat ba haga te gasnong hadu sangut ki min sem breu ki la do no yala ka jing im bat sibon ki we pat ki la min saw Ulo ongru bawat la ka sarkar Meghalaya bat Assam kidang don hapdeng jong jingap pembekput ha ka ba kila debru bansoy ya ka MOU hakmat jong Amit Shah menteri ki kampo yeng kari Henry kumba ka sarkar Meghalaya bat Assam kam don ka jing sautu jingmot kumbala sakhi nakate ke jingjia Sni ka aku arterik November arjar arpuan nakaliang jong ka senjuk ki Karang Bashnong Ripoy district nila penong ka executive committee bani keren nak bantagi kam jong ka senjuk ban pentulun nan dikmat pihak di kasni nidon ban personal sipi kila patai kubor ba kidon katu kan di kam ki bani bani keren ka kam ka ban kong ka bani bani ya kot kalau ka bidi bat ka jingpan sai jong ka senjuk Kirang Bashnong Ripoy district halor ka hukum ba la permit nakaliang jong ka office jong im mamelim ka beditet at potrik jun aja kuar halor ka jing issue ya ki NOC ka bakini ki barat mu banbu ki guest house ki hotel ki resort telkom bat giwi ki kam khayi ti hadin barakale jo senjuk kala lebu ya ka city pan jing pencai no district council tiga district council lembaga ni ka city ka balai trik do bar aja kuar kala pha syangi ka senjuk bat kila pencai ru ba nakalian jong ka office usim himamelim kila ban isu ya NOC data hadin ba nakaliang jong kita basnong kila rai ban ai lande ban isu ya NOC tingila pediang sobha ya kini kecik percaya jong ka office himamelim bat unjuru nakaliang jong district council bat ni saparu ya kini karai kejing ketok lande ka comments kumbala patha na ka office jong ka district council yang ba deputy secretary ta kadika mat ka banengkong ka manglasim ka baarpan nakaliang jong ka senjuk Kirang Bashnong ngilaya kurru ban pelong ya kejing penkup burom na ka banta gini ki samla ki be kai bha ki blawanda ai ka burom ha ka ni ka mikla game ka bangil dia pan ka bangil dia pan pelong kaya olimpik mah ka bangil dia pan pelong ba ko cukup por yo iwi ni ilong kumi I blawanda ai ka nam ka burom I kong magarat patao ti yakani ngilaya kot ban penong ka sipotorik jumrai bakat ar aja kuar hapo nompo da ka bangin penkup burom yaki kum gadak jong kajing pensulur yaki bi pat ki samla ba julong kemi ki berani kasap katalan naga menta kijing da ka sport bat ka wi pat kamat ka bangin lesim hakan kesni kedai ka mat ka ba keta sisa ya ka ri ba ka jai beri bijing kamtam ngiliyo ilang baki social media ya kijingja ka basnosi ka balapan parnya kriat ya ki pai ba jong ka beri unyo terap haka ba kisan teli ki mesim ki bakodor ki lasya siap yap menyang setiap ha ki pulit jong ka sarkar Assam dia nakaliang jong ka sunjuk ngi pendremjur ya kan ki jinglong riuklau ka jingre riuklau jong ka pulit Assam ki bla sim ya ki jingim jong kini ki santli ki mesim ki boloi kumbangili ilang bagi social media dia nakaliang jong ka sunjuk kumbangitip ba nakaliang jong ka sarkar Assam bat ka sarkar Meghalaya kumbolong menta kidong don ha padeng kata ka jing ya sutu jingmot lani kata ka MOU kila dep panyesoy hakmat jong Amit Shah tingim tip ka kata ka MOU memorandum of understanding tikani ka MOU ka ba long kumbolong menta lang bagi tak kisin ni iba kamdon kata ka jing sutu jingmot apa ne gini ki arti gejela karang don ha padeng ka jing penbek ya kawat ka ba ha ka bidai bakani ka block 1 tikai ka ba nakaliang jungi ni don bat perso ni kalong ni peremjur ba ha ju ka porlu ni kintu ya ki district administration nadu ka office jung SP DC bakin simkia kamtam ka Ripoy district juniru ka dei ka district ka bayak don mar kaput pat ka jela Assam ki barang klut kesna ki yami ban pen
huri hura ban penwanra ia ka jing bom song snganya dan ni ban penken ya ka chong sok chong sai tidak kalian jungi kum kinong ilam sunong kum kirang ba sunong ikentu ya ki kun samla ka jungi bang ki long ki bajai jai nama ko mengitip menta bangin ya khang kali ban pelong kino ki agitation program kan sakta ya ki kun samla ka jungi ki bidang don apa ke jingi le ya ki examine ke prepare dina maka tangi kintu ki bakin long jai jai bakin long bam jakhlut ban pelong isu ya kan ka kam jing sha peniap jungi ni ki sangut ki mesin ki bakodor dina maka tangi kintu kan ka por ya USP bat ya UDC jong kari boy bakin pha ya ki pulit hakini ki jaka kaput na ka banta ban pensong senganyi ki ti paradok prasnam ke jungi ke badan hakiti ki jaka namar ba ngidon sibun ki pulit ki basyong hangte po silong pha ya ki seki jaka kaput saka block 1 block 2 bat sepo lampir kumjo kanang ba kini ki longjing long sem bat ki paradok prasnam ke jungi ke badan haktu ke jaka kin song sengan bat ba kinom don ki besim kabu lengba kanika jingja kalau jam menta kesni tengok juga pon kalian juga sunjuk kirang ba sunong ni penrem juru ya ke sorkar Meghalaya kibi ki sorkar Mizoram ke sorkar Nagaland lada ja ke jing ja kado ke jing ja huri hura kimi syakmat na kabanta banyak penbet banyak pen ibor da ka ba ki kiran sutu jumbat ada susi ban ong ba hapok ke jela ke jungi lada don kumi ki jing ja ki yakhang penban ya ke internet ka ba ka social media hakini kisni ki lalong kisah ka benta ban ai ke jing sekri ka ba paka tam-tam gi pai ba nang kedong ten re kini ke jing khang internet kala ta sisa ya ki samla ya ki longjing long sem bat ya kari hiberkoi bat dia ka kasih jenjah hiberkoi te ka bang don ba jumut kam-tam kumbolong menta ki bebun ki samla ki pulekot leng ba kini ki online haka ba ki download ya ki jing tip lang ba ki internet ten re la ka sarkar ka khang no ya kani ka internet ka bot ki bebun ki samla ki ben kre examine ke jung ki kalau long jing dunong ka bakra ti kum tangi penbuar ke sarkar ba ka di ban weng no ai kani jing khang internet nama da ka jing khang internet kan nom wanra ya ka jong suk jong san ka sarkar ka di ban sim kia home minister di ban sim kia ban ngi penrem juru nama ba ka di baro ki mi de na ka dau jong ka jing bom sim kia ba ka jing bom ler ka jing terekam jong ka home department la ni ka menteri beripet ya ka home tidak kata ngipa ke jing penrem ka bidi ba ka ni ka jing khang internet ba kidi ban weng dok mador ba ka ba kadu ka kerwa ka bagi don ban ai ngi ba hakidi banai bala dep ka don ka tu ka jing yalang la ni ka rally ka bala penlong na ka we ni ki seng balang FKGP hawai kala don kata ka jing yesho ka jing edat ngi bebun ki status hagi social media ki bebun ki penrem ya kata kijing syak hari ke pas nusi mata kalong ba lah sandli ki bensim ki bakodor ki la syak siat yap ngimi bakin don kita ki bala penrem lan ki bemi syakmat ban penrem ya kan kijing le ruklau jong ki pulet asam dia ka bidi bakani ngi kentu ya ki paradok prasnan ke jungi ya ka jaj berkasi ke jungi bangin long ye teli khnang ba da ka jing teli ngila ban weng ngi kijing nama kapor kala ka khot ini bangidon kami ke jing teli kum gajai berkasi berkoi ita ibana kalian juga sejuk ye keren akan ka executive committee ka bangila pelong mantang sini lu